La pynlong ïa ka Bharat Agri Conclave cum International Buyer Seller Meet ha nongbah Shillong, ha kaba la wan ïashim bynta da ki 27 ngut ki nongkhaïi mar rep na kylleng ka pyrthei. Kane ka jingïalang ba la pynlong da ka Agricultural and Processed Food Products Export Development Authority, ryngkat ka jingïatreilang bad ka sorkar Meghalaya, ka North Eastern Regional Agricultural Marketing Corporation, bad ka Yes Bank, kum ka lad ai jingtip ka la kular ban ïarap ha ka por kaba kongsan bha na ka bynta ka rep ka riang jong ka jylla, kaba ai lad ïa ki nongrep, ki nongïashim bynta bad ki heh bapher bapher ban ïalum lang bad wad ïa ki lad ki lynti kiba thymmai ban kiew shaphrang. Ka Dr. Mazel Ampareen Lyngdoh, Myntri ka tnat Agriculture and Family Welfare, ha ka jingkren ka jong ka, ka la ong ba ka sorkar ka khmih lynti ban ïatreilang bad ka APEDA. So now we as a state are seriously attending to the concerns of essential GI tagging to give the uniqueness of our produces in the markets its own market and shelf. Therefore, we will take cognizance of this unfair intrusion into our markets and unfair use of our produces and our tags in various markets.